Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ha ka 20 tarik u Kyllalyngkot 2021, u Bah Hamar Bathmu Maskut na ka shnong Mukroh, kaba don ha West Jaintia Hills, u la ïoh ban pyllait im ïa uwei u mrad phylla ba la wan poi sha katei ka shnong. Une u jait mrad u dei ba la tip kyrteng kum u Slow Loris. U Bah Hamar u la ïathuh ba ha ka por 4 baje janmiet u la ïohi ba ki ksew bad ki khynnah rit ki beh ïa une u mrad bad ki la ïoh kem, bad kane ka la jia hajan ïing sah jong u hi. Kumta u la pan noh ïa utei u mrad na ki khynnah rit kiba la ïoh ban kem, bad u la siew ïa ki 300 tyngka, bad hadien kane u la pyntip noh sha ka tnat Wildlife, bad ha ka sngi kaba bud, kata ha ka 21 tarik u Kyllalyngkot, ka tnat Wildlife ka la wan ban shimti ha ka por kumba 2 baje eiei. U Bah Hamar u la ïathuh ba shi sngi shi miet u la bsa ïa utei u mrad da ka kait bad ki soh niamtra. Ïa une u mrad nga la ïoh nangne na jan shnong, namar ba ki ïohi ba ki ïa beh ki ksew, a rit nangne na jan khlaw phi. Ïa kito ki la ïoh, ki mut ban pynïap noh, te hadien nangto nga la pan, ba ong ai noh ïa nga ba ngan pyllait im noh ïa une u mrad, te hadien to nga la ai 100, 300 tyngka nga la ai ki khynnah rit. Hadien nangto, ki la ai noh ïa nga, te hadien nangto nga la phone sha ka Forest Wildlife Department. Mynnin por 7 baje eiei to. Te mynta ka sngi pat por 2 baje ki la wan shimti noh. Shnong jong nga. U dei Slow Loris ne ki ong kumno ne. Ka ktien Pnar ki ong ïap ïang. U ki shait ïa don hi, ma shane ki shait ïa don hi, tang ba mynta te ngam ju ïohi shuh phi. Mynshwa por dang i pa i shait ong u shait bun ba mynta pat kam ñiar ban ïohi. Tang uto hi la bun snem ha ka rta jong nga nga dang ïohi tang uto hi. Mynnin hoi. 4 baje eiei janmiet. Nga ai bam da naduh mynnin nga ai ka kait bad une u soh niamtra. U bam ne? Hoi, u bam. Hoi, to, bes bun ta. To.